Andrai kane katiam ka bamentaru ka jingdap hautrai. Ka jingdap biang hautrai kaneru katiam ka lingkot penban ka jerong ka jingmon. Andrai ka syai pat kamdon kena ka baet. Tong ina ya keren ya katang ina pai sya kene ka address ka ba ka CE ka labu. Ba kumta en yo pendap ya pi hadu ka jingdap ublay baro. Tang syupule ya kanin ngalas ngau ki wen ka jingmot ngalawat ya kitiar kitar ngalawat lakum umisteri ubawat ubatraying ubawat ya kilingka ubawat ya uternam namar balay bahangne mapi pimsyam la ay lingka ay ternam yang ban keren ni kena ka address pimsyam bu te ya kelenong bakadekat na ain keren long bom misteri bom dan ternam na kata kadau shwa bangan keren ya kene ngahable titiar habwat dak uno katiar kabanya day bekene ka address bat kata ngala syam bangala yo ya katiar ka babiang bha kabam yalaj kabam laj watang kindiat ru bat kata kalau ngayo ya ki prek ki banten scam na kakdien jong belai halo kene ka address na kasiti ke jong apostol por sekinong Ephesus kalenong kabalai kadekat kebakat kendai kabaong ba kumta onyo pendap ya pi syadu ka jingdap ubelai baro try ka CE society ru kadai halol kane mo kebut tela biang em la kita lai ki prek ki ai hang ta lamba kala syuk pule ne Tik kumba CE society kabu ngaru ngawan rado prek bos kem hitriang. Hangnik hakani kabenta lada syuai kumne day mangi teki banwat. Day manga uban shed ya kane kapang. Kane ka judging iseng ngabalabu deki subject neki address. Kalong kum ka jing kawai ka bala ai nong shet hano re hano ya ukau la penbiang kita rai shu ai bala shet henry i hau nong shet ubangti ne umbangti ya kata saya mat shibit mah ndaladep ya mentang kadang sedang otpe namar balai bangarang krek ban sedang haba pai sya kani ka address banyo ya kadur kadar kabawandur jongka kenang bapi kibas ngap pinyo i kadur jong kani ka address kalong kabakumno babalay lo o sirong ya kini ki kentien bakumta onyo pendap ya pi hadu ka jingdap ublay baro kat kum gini ki kentien hang ni kabangang lawan ra mentan ya kitu kelenong ya kaba CE kalebu lai kat kendai kadon ka jingedai kabam lachu kumbalato henry shwa bangin yo I ya kadur kaba biang jongka ke ai kabadan kam kalong to ngin ya pai kindiat syapang ke Ephesus Syapang kini ke Ephesus. Namar ki samla haba keren ke address kalong kumba pi pen itu bahaying haba lek ye kendu ye ki samla jopi. Dan kam bendati binia ye ke background ye kalong ying long sem dei ben shui syai kulma halanti surat. Karukom jong kaniru kalong kumta. Lada pi pule ye kene ke siti. Kadon ka jingya seriem ka bejan bha bakane ka thiem ngangai baya kene ka thiem la seng nong rem na ka siti pua si kolosai tikadon ka jingya dai bha kene ka siti Ephesus bakane kolosai kadon ka ju ka jingya long
kani la seng nong rem la pha ya kani ka shiti sha ki Ephesus Henry haka ne ka shiti Ephesus bat Kolosai ka don ka jingya per ha Ephesus la keren ya ka jingda biang ka jong ki Kristan ha utrai bat hang ni ha Kolosai ru ka keren syapang kata ka jing ka badap hau Kris kumta hang ni ngim kwa abanye keren ya ka ka jinglong jong kinong Kolosai namar ka ne ka address pila pensyong na ka citi ke Ephesus upor ulatho ya ka ne ka citi ke prasama ha ka por ka baudang don ha ka ying bendi harum narum ulapha ya ka ne ka citi Bat mano balet ai kum no upol ulat ban yo alet ai ya kata ka city sekinong Ephesus Hagapor apostol por upol ulawai ying teng te hapo rom marwai usong marwai Arsenal Ine ki breu na rom kaba kidan kam yo upol ki alet ya kendo kata ka ying wai ka usong wai Bat loong bahang ni hajin baula dep tho na ying bendi ula pha khot ya wei ubriu bakarteng udu ki kos dei mau nong ra city sha kine ki pra bangai Ephesus udu ki kos udai unong ra kubor lane upusman sha kine ki balang Ephesus Ki peras hamla pimdai ban sengutu bakala kadon na ka jingpen pau lana pipule syapang nyau teli ke balang kabau Yohanes upha bat na pedeng kitu kadon ni ka balang Ephesus sa jingpen pau kedai ke juk bat kene kenam dan Ephesus atli katne ke Ephesus hang ni udang don Timothy ha ka pol jung apostol pohai Hakapor jong Yohanes Timothy ulayap dan shu deban sengotu nak kata laong ba shua ban seng ya ka balang ha Ephesus kane ka jing seng ya ka balang laong kalong ka bae namar balai ngap shua ya ka snong Ephesus Kadai ka snong hakitu ke por ka badai ka pau namba Namar ka don ya ka wei ka jaka ya khayi ka bahe kata ka kat ling lane ka jaka ya khayi de kiling kum hawa brahma putra kum to ngne me khalaya tun don phi jaka ya khayi de ka ling tang da kali ke hadam saju mdai ba ya khayi ling suya shong sngotenna Henry hang ni tela ya khayi kum brahma putra ya penpoi kitiar kita kum ta kene ka snong kalak kelalong ka bakra kene ka snong la penlong ya ka hakawa kaista kata kawa aba bat ya kene ka snong pitip ni kene ka snong Ephesus ka yeng na ka benta ka blai dayana Kabelai dayana la penlong snong na kabenta jongka bat kat baki nang ya kisngi kene ke snong kalong ka badon nambha kaya don ha ka ju ka do ba bat nga bat phi kene ka do ba bingi shong kri India jengi ka hab do ba Asia Minor kene ru ka hab hang ni Nrai lo ang pat ha kene ke snong Ephesus Ki breu ki tang da ki jing sngobha perthai Ki breu ki tang da ka kam kai Kawai na ki kam besngotenat tam jongki kalong ka jingyele kai theater Sa kawai pat loong baki penlut ye ka por ha ka bapet cinema Ki penlut ye ka por ha ka tu ka jingyele kai James Lane ka baki khot jam na sayam Kajing yelek kai penhek sa atikna Kato Ki penlut por hang tu Laong baka don ru kata kajing yakap penmarek kulai
Kadon rupat sakaway kata kakam kabayale jadu yale mentor hangi Efesus. Kumta kalahit kayaw kahat hayo Efesus. Oh kelayat yaw kibreo na keleng kilawan banyale kaya kani. Tang bakim judan por ban syekri belai. Bon kibreo kibadon ha Efesus pitip kim dai ki Kristan, kim dai ki Jew, ki Breu ki badon hangne ki dai ki gentle, ki ai ki gentle, ki gentle ki apel na ki Jew, ki apel na ki Kristan. U Kristan ungai au Jisu, u balong galenti show belai, ungai droh mensim bakhoj mangamapi, ki Jew ki ngai tang hau belai. Ki gentle kim ngai yakine kim ngai belai kim ngai yau Jisu kim ngai yau mensembakoj ki don la ka jong ka jingat komba ki ong kani ka belai dayana ka jingat ki kita ki lei ki belai jong ki ka baki ki thau ki manhi kita ki di gentle bat ngin kan mau bha ka tien jong belai une upol ubatho e kana city Efesus udah gentle mo uro hakapuan ka baningkong pikin mau ni uday uni ubalamut banwat banlet penyap biya ki syakri jong belai sya Damaskus hakene kapor umpat long piu por udang kelalong udang day usah pitip ni usah Damaskus uday uni kenyupuan Aden mau lamut ban lek utrai ulat teng shan de gedeng de jing teng shan lep na beneng. Oh trai ayu me moan yana. Ka me kwa ong uni usal. Balai ba me pen shitam ben ong utrai u. Nadu katai kapor ken usa kala Kristan ban yalat utrai umlong gentle shu. Ula kala Kristan. Kata kadai ka jinglong jong apostol Paul lara pipule benia syapang apostol Paul kalong ka basngau tenat adu kata-kata. Kalong ka basngau tenat rem don por bangin ya keren ya kata nama bakadai kini ka adres. Hang ne loong bakine ki brew hang ne ru ki penlut ya ka por ha ka kam jong ka purthai. Kini kim judan por banle ya ki ai ki bekrau na ka batau belai ki dairu ki bamane ya ki belai thau om tang yo belai thau ki mane yo tau pacha jonggi upacha Roman bat ia ka belai Roma snow kai long ko paro pikan mau paro udon em tiki belai yang tu ayeng kebalai tenjuk war bat Moses untoken une kini ki gentle kilang nang ta dei hakum kene ka por badang rem badang tnem bha kayau ya khalai kayau ya let ngobha lawan poi apostol por kata ka por une apostol por mdai bo damut knang ban lech kene ka shnong Efesus Usyu kenduk banyak lenti syu ainuksa menta umut banyak senong po utengku ya je ke senong jongpi bar unir umut ban lech Jerusalem ulaya ne Efesus andala poi Efesus uyo I ya ke jing em jong ibriu hangne bar uong halade I thu syai bagani ke senong ke don kam ban don ke jing yalap ya ka kerteng ngejong turai tang ba upol syamasa Islam hang ni hakapuar ba ulai ci Jerusalem syamasa Islam hang ni ha Efesus bat dai haga jinglek kabalai ka jong ulasa Islam bat ulasa haduk lai Islam ha Efesus pila ban syam ki kam apostol hang tu hakalenong ka ba alpau ka lai puwei nang ta hadin nang ta loong habaula sa hang tu dai hang tu kin balayo ban terai ban sang ye ka balang
Bat ka balang galalong ka baklan me ka bashidraham. Namar ka jingla aban sya satar ka jong apostol Paul. Ia ka jing ba ia kendu a Ephesus. Bat ulayo jakaru ban seng ya ka wei ka kamra a jing hikai. Ha ka ne ka shnong ka balakot ya ka kerteng jong ka Toranos. Hakikam apostol ke kendai la yaitu ia kata berupor ula jabru daga jing pen ki win ya ka jing mane ya ki blai dayana batla thong pat ya usamla Timothy kum unang yalam haka balang Ephesus pin pet Timothy nengkong iwei lai hashwa bau apostol Paul unmino ila die nang nen Ephesus ula jid yau samla Timothy kumunong yalam bane unong carai. Kalau engkau bersungguh tenat bah, hadien maulami no ila dia nang ne ula yat keleng len kijaka banyalap ban syakri yau terai. Kendit kensan kelempai perkat wa apostol Paul usyakem no harum. La syakem ber ula syakset yang bendi. Bar upol ula syakem habal syakem kinong Ephesus kine kibriu kibadai ki gentil kibla Kristan kila ngau no mensim ngau sen palat yu apostol Paul oh unang yalam jongki ula syasat bendi sumudur menta ong na ipastor incha jongpi syasat bendi kadan em gajing ngau diau mensim jongpi Lene nong cara jongi banca bapet jaga balang syasat jing bendi kadon em gejing sengono mensi. Hang ne kine ki Kristan nang ne Ephesus haba kitip ya kata kelas ngau diau kelas ngau si. Unong yalam ubaki id bat syania teli telan menta ulah syasat bendi kumno te ondang syak yalam yangi. Bat hang ne upol kane ka khubor jing ngau si jongki kane ka jing ngau no mensim jongki kalapoi hadu ka tendang skor jong apostol Paul aba kalapoi ki tendang skor apostol Paul upol nang ne na ying bendi ula sei kita ki jing thoi lane ki shiti ban tho upol haba utep ya ka ula tho ya ka shiti shaki ki balong ki Kristan nagi gentle hagane ka shiti uya thu yala de uya thu ya ka jinkman jongu bakata ka jinkman kamdai namar ba syasat ba kumno henry namar bam kine ki gentle kilanget au kres ngo uneu apostol Paul ulagmen Keselutanat bah kene ke adres ka bapibo. Hagalenong ka balai pin syamba upol uto ay kene ka shiti shiki gentil Ephesus. Haki art li ki benta uwanra. Pule hang ni hagalenong ka balai bro ka way ter hang to art li ki rukom to jong unyo apostol Paul. Kawai ni ki benta benengkong pin syam na ka shiti lenong lai tertel kerkot iway do kat lai upol upen pau ya ka jingkemen jong u ha ba kini ki gentil kila tiap ya kres kila Kristan bad udak kentu bad ru ba pim dai ban ngau telat ha ba pi tiap ya ka jingsha jinjar jongan abda jongpi udang ya kata Namar hang tu hakalenong kebakat lai ong kektian jong belai naba kumta ngakerpat bapin ngau telat namar kita kijing jenjar jonga nagamna jongpi kibalong kaburam jongpi kan ong kektian jong belai upol ong bapim dai kin ban ngau no mensi kabamot dai ban long klain bet ya kijing syaset ke jong u nai perkat Pat akan dekat kebakat saw hadu arp wengin syamba upol hang tu uduai pat naga pada jongki. Uduai sena benta jongki hapdeng ke jing ngau no mensim ukar pat yo belai bon long ringkat
bau nang pen klan yaki do mense bad udah airu hajin ke jing doai jong u udah kerku kerdo yakini ki breu udah kentu udah kan pam ko ki Kristan jonga tolong klan to da sempang bad kata ke jing sempang jong pi ka don kam ba pin ngau tu ya ka lenter bad ka penkyang ia ka jing jerong ka jing jeliu ka jing e jong ukres bat bapin mat ia ka ne ka jing e bapalat ia ka jing tip jong pi ong apostol Paul hang ne ki prasamla pin sngotu syai pi ong apostol Paul ubata ye ki ba ka jing e jong Jisu ye ki ka long palat ye ka jing sempang jong ki ka bemut long kine ki Kristan ki balakala ne ki jentil si Kristan kinam sngotu tante hadukat no ga jing it ukres yaki kim patla ban sempang na kata kadau ang palat ka jing it ukres ya pi kalong palat ya ka jing tep namar balai kata kede ka jing shisha hang ni pitep to shem ya ka jing it ban shani outrai namar utrai it palat ya ka jing sempang jong pi kenang ba onyo pendap ya pi syaduk ka jingdap ublay barot katakin kedai ka jingshai jong kene ka adres dai na kata kadang ka ba penlong yu apostol Paul ban ong ba onyo pendap ya pi syaduk ka jingdap ublay barot lemda pimlong ge ba kum kita pinam yo yala de ha kata ka jingdap ka jing pendap ublay hang ni apostol Paul ya tu ya ka jing e ukres ya ka gentil kalong palat ka jing tip jongki maki kila bantip tang kendiat Henry kidai pat benda pensyong ya ka nongrem ya ka bautrai ula ije ki hang ta tekin sanang sakumno ban ikla maki pat ya ukres bar anda pila ije u pin salong ki breu ki badap how belai baro ong apostol Paul Henry ki baro apostol Paul ukwa bakanamdan ke jing snguna mensia kanamdan ke jing paidian kadai bandan ke jing klai kumta hakane ka por kakum kane ka address ba kumta onyo pendap ya pi hadu ka jingda bublai baro hang ne kane ka address ka ba pibu kam syam don kano ka kantin ka ba ba pin ngau tu bangan batai kam syam don ka kin ka ba ban sempang ya ka kam syam don ka jingmot ka ba wet ya ki jingmot jing perkat jong pi kadai ka address ka basyai kedar tang syukran ya kene ka jingja ka Paul apostol Paul kala dap syai lot ka jingmot jong kene ka address haba pule ya ka thaulan ne ka mot bakom ki Kristan ngidai ban ngau tu bat bangi dai ban pensyong nong remba ya ka jing e jong kres ka baula e yanga ya pi baladang imlong kita ke ba pensyong nang rem jana ye ka bau turai ula e nginom la bandap biang hakmat jong belai baro hang ne upol ukren syai te baga jing it ublai kalong palat ye ka bangitep pitep ne em ngang sutenat bahaya ka we ki kentin ban penong ye ban penpau syepi balai apostol Paul usat uang ye kena kentin baga jing it ublai kalong palat ye jing tip jeng Kristan gentil pitep lada antho ye jing it blai ha kena ka Bible em hang ne life we hajar si spa we teli ki dekat ke bebiang ka bakrau hadu kata-kata ka de na bau blai lo i kata-kata ye ta kedai ke dekat ke bebas tam ke dekat ke bejrong tam ban keren ye ka ni ka address ban keren ye ka pang jong ka jing e ukres ye ka pertai
on don por balak penkut banto on don kot sada balak ban pediang lara on penlong kulom dagi jentang pelang baro lara on penlong kot sada dagi hau beneng on penlong sia kulom dagi duriau berkiwa ba banto ya ka jing it ublay yo breu on empat dap ki duriau empat ngam ka sahid beneng empat dap ki jentang pelang na kata kata upol wang palat ya ka jing tep jong pi ublay ya pi new chris ki parasamla ka jing it ayu ka banot ban ayala ka jong ka jing em na kata jong ki wai laju don ka kemi kabanut bansha aja ka kikun laju don ukpa kam tam lay ukreste om don kano kadak sniu hau ngapule tang ka wei ka kemi ka bejamnut tama ka perthai kata kadai ka kemi jong wei usipai samla ka jong utau sipai upakerteng usuliman kene kalong kemi loong ba usuliman udai kun jongka la penyap no ya uda unong lute la lute la tiet la bom berulah khlat no hasiteng lenti hadien balawak balatoket ya ka jingsha penyap jong neu suliman kadai ka jingja besisa kata loong kane kala jang ta USA hadien balatoket lalap baudai tang u kena ubadang red ubadan bentaban penyap ya neu kuan jongka u kena katsan snam ubalute daki tiar pen mensau ubam yaune ukuan bae jong ane kakimi hang ni andala lap lakem la toket bat andala toket ong kumno hakata ka jing aga ying bishar maria yo i yauta unong shun ong kakmi Suliman he is a child udai tang ukun lo henry kani ka kemi jong une ubalayap daga jing padonut ka ang anong bisal laralong ay ngan sya mga ka jong une mo penyap ukun jonga mau kumukna ret udon kam ya ka jing gelab amut ngala temen kane ngam lay la danga sya pinsya mai ka kemi ka bakat kata bat ka ong ngatrang banyo i une u hebret ha ka wei ka singin dalarang ba ha ka lenti ka babet bat ka berhenti kajing sengo sangsat tang ba ka lech shaune unong syun kam syam ai kano ke jing pen sajana bentai jong u ka ong ya ka an la dalong pelan no yo ba un yo ban em ke jing em badan yo belai kini kim dai Kristan idai kim muslim gidon nadu kata ngadon ki perlok ki badai ki muslim oh ki don ke jing dai baru belai utau Muhammad jongki ngaong yaki lada long to persyang ayang ke koran jong pi bengan pule ngala pule kadon kaling jong noa kadon kumbadon hang ne henry tang haka kitab ke batmai kam keren ye isipang jisu namar hakan yam go jong ki yo kres ki ngai bo de utam messenger of god nong yalap lene unong kumtakin kim sim ngai kumbangai mangi unong pen Kishim bau jisu udai ubabhatam unang yalap nagablau jong belai. Oh kine ki muslim te kila terwayang ya nginyelet Saudi Arabia ban yelet ketu ka jingile niam jongki Henry ngam shimnot ban lai.
Nomor kidai kibadan buram bar kibadan akor kibalong kadan baga jing dai jengki baru belai. Kumta ka jing it ka banginya keren na kana kapor ka long. Ukres ula it kata ya ka pertai amdan telit bantau amdan tarajur bantau amdan telit ban batai ya ka jing it belai. Bat pin syam baga jing it utrai namar baula it mensim ye kibriu bon kibriu kishim gabu ye kajing e jong o bon kibriu kishim gabu bon kibriu aba ye keren o kishim gabu namar bau turai kan rai kajing e bar kajing isnai ngan nampar kelaba mod ngan sasyukla mod endala jan dekat mensim turai isnai yang aku balong dekat lo jing pernah ngalayo kajing ma ko kiba ong kumta to da pule ye ke tin jong belai baka ong om kita kiba ong atrai singi kadu kin yo alajem nga dengan ong pi kiba nang no ki lait no nan muduru jisu ka jing yo lait benang ka jing yo dan rengkat bulu trai kan syusup lem da kumta om dan kristan banye em kajing yat ka bangin yo ai ka himaki benang kumba ang ketin jong belai am kajing sop henry ka wai kajing am kajing it wei pastor nang tai negari Romania pitep kajing it ke jong uni pastor bantrai yau kres ula syak sitom hadin bau kres ula syak sitom na bana jong uni pastor ula syak sitom madu kata-kata la thep ya utang na gadau bam ngai ban kela ya ki wei pat kiniam ban ngai ha ke jingat komunis pastor Richard Wambran lambar uparlok Floresku namar baki ngai la thep ya ki ha ke to ka fridge nengkong kile kumno kiset ha ka ying bendi ha ka ta ka ying ka basudum bai klem bam klem di la set lang baki knai ki dat ye ka do abaki tangan ki hab ye le ye kata hadin nang ta bam la hadin belasai nang ta kila kali min lan yu jisu wang hadin nang ta la le sekumno la te kum tu atli ki kti la sempat ye kene gamet bat la kali biang yaki menlan ye jisu ki ong aga bakhadu da kesenduk paya kumne kishna kabalong bantep yo breu kitep ang to kila pendat sedau prek ya la sa nas tundok narut tang syuki la dayo prek tang syuki la dayo prek kitep ang to da ki babon sngi bat anda kila sngo surtok ki kali menlan no yo jisu ki ong aduh kata ha ka bakhat du namar bakimlan shikimlan kitab aka fridge tu ka bakpejak la tap ang tu pitep la don i kumbakin dekot mensim no hang ta la sai pat yaki lapan saat biang ha ka tu ka belawal ne ka hital hadin begilas saat la tap biang hadin kata la kali menlan yo jisu uang ha bakimlan kine ki breu kilas ngau satya jingmot kila shem ya wei ukun kasan senam jong pastor boy trailang barune kila wan ra hajan da ka wait da ka tiar ka banep narendang kila penap la men len ni la da mem len ngin ot narendang yukun jome ong menta wei naki ubadayuk pa jong ne kunna pastor Floresku ukun jong kerteng Alexander hangi ulapat kedonot modor long kemi ladaki kon jong pi ladaki men jong pi la syak penap daki tiar daki tari narendang lada on ya pi pin ko ngu ni ban le kata lada ko ngu on pelaj barok ngin ko ngu Andraya kata kapor pastor ulas ngauk satya jengmat ban ong ru long hooi du long ha kabakadu ulayam hangta bat
liwe ni kesipai rai menta menlen ni yau jisu jame hitep kejubab kebayo angta ke ong hoi nganlen tang ba pelaj no yau kuan ba it jong au Alexander samla ba it kata kade kejingnya kendu jong kisyakri jong belai hagi we kiri bat kebas ngau hangta kolong Mario ngau ya kata une u Alexander u ong komno kopa balai pile kumne watlen yau jisu watlen manga ladang ayap ai ngan yap bakine ki kentin manga bat kari ipa jonga hautrai kopa wadi yala ka kerteng utrai ai ngan yap manga wang larangan yap ngan yap manga berkeripa hangta kita kisipai jongki komunis lapen yap yau neu kuan jong ukpa ulapai kedana jingit kebagi ne kisyakri jong belai ki ai bat yau Richard wambran ladong yakine ki krong jong o ki dok jam kelami syamadan ki kelai kelami syamadan uba pli ka krong lakom babam ki ai uhaban syupar shalaying kilai anta kinang mut baulayap ulalet par shalaying kumu besen dakakpa endala poi haplau ying ka lok ka jong u kala yo i yalo jong lok kala pad jono kala sumar henry belai badang ie ya usyakri jong belai ula yo kia bat ka basmau kemen kalong Sisin bau yalap uni Pastor Richard Wambran hadin ke jing yok kia namar bom don syu ki dok jam magamet jong u umla ban keren bon ketin ukren tangsan minit bat ukren da syong na ka wheelchair sisin bala yalap mo u ka jing kala bomot ka bomla ban batai ka jing it kala ngam habala ngam ka jing it la ban pengela yu breu la IT Henry kabas ngausi agine ki sngi ki jongi ki samla ki klet ban sandur habau kres ula id yang abariapi ngi bangila klet ban sandur sakumno bangin id kela mangi yo nga ai laga jing em ayu pin ai yang ong trai Isamla jongi yakine ki sngi ki bon bashet kala ki bala sandur ila de ka jing it purthai ngam tip kan nongot na pedang jong pi ki samla ki bala yu ki bala ya ong ha ka jing it samla jong pi ngamla aban em klam pi ngangan ye tu hang ngalapan ye klat i we samla i bo ong kumta namar balai ngo ong ta ka po bompat ye kendu bat nga kamut piam pim em waju ya keren lapla ya ke ke bomla ban Henry ki samla jongi kine kisngi oh kalong ke bala syak sandur da ka jing it ka bom chong nong rem kata ka jing it bom chong nong rem ka bom don rengkat ya ka jing it utrai hanga barapi kaya lamba kala bon ki samla kine kisngi ki sandur ye ka jing it da ka jing it ka bom dai namar balai ba ka jing it ka laya phe modor ladang ong ladang i ong klem kata ka jing it samla klem ma pi ngamla ban em lara klem i mai pa balai pi ong i mai pa ki balai em bala pen he pensan na duk dang red ladam sumar maki pat la ban em tarai bo yai mai pa kamat bo yo belai kumunang singsha ke jing em jeng pi para samla snusi ba bon ba ki samla jengi basandur bakla ye ke jing e ke bajeliu tang la bakla la puai si ke jing penyap iladi
samla to dai kan ma Henry balai ki samla gine ki singi ki longum to namar baya ka jing it pila sandur da ka jing yalam bakala jong no re jong no piklet ban sandur jwa da ka bangan it yau trai lara pila nang ban it kumba it u apostol Paul kumba it u neo pastor Richard Ombran kumba it u Floresco hangta pinsa nang ban it ya Gibril lara ka jing it u Chris ka dona nga barapi hangta kan penlong yang nga barapi Gibril ki bata biang hang no bat ki bata biang kemaru belai baro Wa apostol Paul hikaya kini Gibril tang ban don ya ka jing it u Chris kala biang te nai don ya ka ai nengkong don ya ka jing it ya u Chris unsa ai lot ya ka ai baro api kata ka de jing it ka bakra rai samla ba it ikene ka por dunathan ke bla sandori ka jing it naga ta ka daw bangila sandori ikene ka jing it ka mensim daga jing it ka babakla ki wat mentai ki samla haying gentang ki wat banlong nong traikam banong nong kitkam lara kam syem shitam wat agi wai ki kam pertai ya kot ya ki wai ki kam bapan sengot tenat ya ki jing em pertai ken mau da kita yau da ki benai ya kot banwan sika kam jongga balang tang si pangila kret kakular ngilada penken ngidon ya ka jing it yau Chris tang bagata ka jing it ka bangila ya it kaladap keno ka kular bat kalad kot ka jing it banungkong gomong utrai ha ka por ka ba penrong ye pi pen snok riu dekat la pen kular pin trai na ka kam jong kenra ho ot ngan trai ngakular ha ba bib kular kam dai ka jing kular jong no akamat jong a jong ni kadai ke kular ke baya kular ke mat utrai kadai ke jingit ke babi tek nengkong baru nong lek kurem na kata ke daw to perkat akene ke janmit leng bakene ke adras lem da pim don shwaya ke jingit ya ukres pinam long ki badap pura sya ke jing da boblai baro nganam keren ka ai ka hangne nganam keren ye ka jingjat ka pertai nganam keren ye ka jinglong ka ba kumno Henry ban long hi ki samla ki badap pura lene ki badon ye ka ta ba onyo pendap ya pi hadu ka jingdap ublai baro don kam tang ba pin ya u namar balai lada ukres ula je pi balada ngala ijo Chris ka jing it ka bangidan yau turai baru turai ulah hikaya ni ladang ila nang ban ijo Chris ka don dala dete kata ka jing it ka penbor ingi ban pulek tin belai ka jing it ka penbor ban laj syakriyo belai ka jing it ka penbor ban syakri ban aisha kamu belai Habau Chris udan ye ka jing it unut ban aya la ka jing em larang ngi udan ye ka jing it hang ta pin sayo i baka jing em janga jang pi amdan kam temen besan amdan kam pastor banda ong khile chata khile ye kata ka jing it kelahi kai ya pi mano bahikai yang i kisamla ban it yo ba it na ka ba it mano bahika ye pi ban e ye mai ban e ye pa omdan bahika ye ami kisamla omdan bahika ye ki khon ban e ye mi ki pa namar ba imai bari pa kila pun pau shwai ke jingi na kata kadau haba pi pat pi e nadin ye ki pinang em ban bot ye kerutin boong imai bat kata ken resamla ba e Shwa bangan syong nga kene kapor kene kalong ka jing itu kabalengkar sandur ye ka jing it kumne kadon kawai ka jing itu kana bos em mudan kita ngalai hongot
Namar usim hendai saya bun tengah ki. Jua baun nak jing nak ciri bajengai. Ula ong ye kita ki tengah barok ko ki tengah jonga. Ke ai ke bapikwa pengantin na berajong pi andang lawan. Ki tengah na ke jing kemen barok lai pongut ki lai tho ka wei de kata la ban long da ka jan la ban long da ka siar la ban long da ka tiar. Tang ka wei ke tengah ka tho ayu nombari wei. Tangi wei tu nombor. Endau tro endau sie mula plate o kile ye tho ala ke jong jing kwa ula ngau kemen bat ula tip ye kata Henry ha ka bakhadu ula yo kule yo tau nombor i wei ula kuslai. Namar usim hendai haba uya chino chano uya ringkat ki start batai. Kuma ka por jong Daniel. Nen Nebukadnezar udan ringkat ki start batai. Kumta lapha batai yakine kamot ayu kane ka sim kane ka breu kane mahadai imat kalabit terai haba ong pakwa ayu ka tho pan yu nombari wei. Kiwei kila tho ka sia ka jingdan kam jong ki kane te kalabit. Enda kita kinong batai kila batai hang ta lakhot la syam bakata ka jing batai kila ong ba kane ka mahadai kane ka bastatam. Kine ki arp kendai ngot ki kelat ki be balai ong usim ong kine kinong batai kine ki arp kendai ki kwa ya kaksia ya kaksa henrai kane ka mahadai ka kwa tang ya pi. Umta ka bakhadu ula pentit da kaksiar kaksa ya baro baru lali ai ta arp kendai ngot pada ka bakhadu ulai dalade kata ka pakwa no mari we. Kemudur samla mano ban kham yo bun padam yo bun ke bayo yu nombari we ni yo bun kita ke syusap ki ba syusap pentir kata kan ka banga kwa aban ong karukom sanjor ya ka jing e jongi ha ka jing em kolong sanjor da ukres la da kres sanjor da uni ukres jongi kalong kum kane ka tengah ka bayo yu nombari we ka ei ban ang Ong mapi hai ngapapi don ye pa kuwa jan biang kuwa soti biang kuwa kai namar bau tengau baru spa ulai lot ya ka balarangi don yo kres kajing em kuwa kajing sok mensem kuwa kai pin yo berkat mapi kabakumno kajing pin sandur ya de kenang mapin yo long ya bagi kenang bapin yo long bakum ta on yo pendap ya pi hadu ke jingdap jungu belai baro belai ne kapta ke buram jungu amen.